Jika jika boleh pis jisin biang hal teng try. Now ka kubor ni por gede Jehovah Jireh kamut ublay bapendap. Ka kitab Genesis kalnong gaba arpo arit khot bakhat saw. Kene gede ga jaka ha kebau Abraham uknya yo khun jong Ishak but hadin bau bleula pensenge ye ke jingknya yo Ishak baru ai ulapen I hau Abraham yo blang yo langso mo ban kenya jaka jong Ishak u Abraham u khot ita ke jaka ke Jehovah Jireh te ladangi pule kitab Genesis ngan pule yega kitab Genesis kal nong ba arpo ar khot ba khatsaw naga Bible ba thamai ke BSI Bible ba thamai naman gadon atli gwe gede rim gwe gede ba thamai ngan pule naga ba thamai shwa u Abraham lo khot ida ga jaka utrai upenbiang bat hadu kan ni gesngiro ki breu ki dangong ha ulom jong utrai upenbiang ngan pule naga BSI Bible berim khot bakhat saw u Abraham lo khot ida ga ul khot kerteng ida ga jaka Jehovah Jireh kumba dang ong hadu gani gisngi ha ulom utrai on sa yo ihi naga kene ga berim ko ong ha ulom utrai on sa yo I on khot ida ga jaka Jehovah Jireh kumba ladang ong hadu ni gisngi haulu mutrai on sa yo I kane pat betmai ko ong on khot ida ga jaka haulu mutrai on sa penbiang haulu mutrai on sa on khot ida ga jaka utrai ula penbiang hadu ni gisngi ro ki bru ki dang ong haulum jong trai u penbiang kane betmai ko ong penbiang kane ga rim ko ong utrai haulu mutrai on sa yo I haulu mutrai upen biang haulu mutrai on sa yo I hi so kamut ayu balai gani bethamai ko ong haulu mutrai upen biang ga berim ko ong haulu mutrai on sa yo I ngam ong bagi bakla ngam ong bagi ai ga bakla ka ai ka badai Hajinsha kaba penbiang ro biang hi namar ba bleu ude uba ai yo to lang somo ude bleu ba penbiang but balai ka long kumni nga thrai ba ka source nga balai ka Bible ba thamai kane ga BSI ba thamai ka translate ka ya kane ga khot kumni hane ga dor nga nge ba ka source ka telong jong ka jing tho ka telong jong ka original ka ya pher now ha ka ne ga bathamai ka ya day bat ki babun ki Bible ha ki ne gisngi nuksa kum ka NIV ka NIV ro ko ong utra un sa pendap la ka de ka American Standard Version ka ro ko ong utra un pendap la kadai ka New American Standard Bible karo go ong utra pendap la kadai ka Christian Standard Bible le la kadai ka Young's Literal Translation la ni la kadai ka New Living Translation la ni la kadai ka New King James Translation King James Version kini ki ka New King James Version kini baro ki Bible ki balapan kalaman hakene ke spasnem ke ba dang hagi shispa aspasnem lading le shidin kini gi pen kala utrai upendap utra pendap ka King James Bible ka banganga don menta manga kani ga Bible jonga ka de King James ka translate ye gani ga khot da ka ong how lo mutra an sa yo ihi in the mount of the Lord it shall be seen so how lo mutra an sa yo I naga King James yega King James la translate aga spasnem ka ba khatn riu
King James ya King James Bible la translate ga spa snem ga ba khan riu haga khan ru spa khatway ga snem ga ba shijar ru spa khatway la pan kala ga King James Bible but haga to ga spa snem ki ong hau lom trans yo i kumbang ong nganget ba ki telong jong ki original ki jing tho original ki pair kane ga ba thamai bat ka barim kane ga ba BSI ka barim kane ga BSI ba thamai re ki pair kom translate kamut ba ki ba kala ne ba ki kamut ba ka barim ga ba kala kamut ba ka thamai ba kala ka bang ngamut ban ong ka dei kane kalong ka babiang hi ban ong ba utrai upendap nomor utrai shaw de pendap yo blang somo hare ka jumut ba kham jeliu jongane khot kamut Jehovah jiri kamut tra ba pendap ladangi lej ban pe ye ga Septuagint ke de ka ka testament brim haga ktin Greek ya ka bala translate na ga ktin Hebrew kan ma bha ka ya ga testament brim la tho haga ktin Hebrew tang ba lais pas ne ma shwa jong kuris kan ma bha lais pas ne ma shwa kuris la translate ya ka Bible Hebrew shaga ktin Greek but ya kene ga translation ya kene ga jimpan kalaktin ya ga testament brim shaga ktin Greek la khode ka Septuagint haga Septuagint ya kene khot ka translate ka utrai ula yoi on khot ya ga jaka utrai ula yoi namar kumba dang ong hadu ka ni gisngi kumba dang ong hadu ka ni gisngi utrai ula yoi utrai ula yoi so ngange baga King James Bible ka telong jeng ka kede ka Septuagint ngam ong ba ga Septuagint ga bakla ne kede hare ka bay de ba ne khot ka King James Bible ka shim ne ga Septuagint ka pan kala ne Septuagint namar lada ngilej pan pe ki way pat ke Bible ktin Hebrew kam de haulo mutran yo I ke de ke way pat haulo mutran sa pandap but na ta da wi telong jong kini ki Bible ba pero ki bala translate mana ni spas nem khndiat ki bala let shedin ki ong try haulo mutran sa pandap te balai nga ong ga kerteng juni khobor ga Jehovah jere kamot uble ba pandap ke jumut jika ga utra ba yo I balai nga ong gamta namar ladangi pule ya ka story jong Jisu ha ka gospel jong Yones kalong ga ba pra ga khot ka ba san pandu u Jisu yekren bat gi jiu ki ba ya aina ki ba ya nia bar u but ki ong yu me san posnem me pat dap re me ong ba me long shoy Abraham u Jisu pa u paiktin yaki jiu da ga ba ong ashwa ba Abraham long along u Abraham u kpa jipi u kmen ban yo I ya ka sngi janga ngakwa phin bat inikten yo I u Abraham u kemen ban yo I ya ga sngi jonga Yones pra san pendriu u Abraham u kemen ban yo I ya ga sngi jonga u la yo I ka bat u kemen na ga jinkli ga mi de ga menno Abraham u yo I ga sngi jong Chris namar la de pipule ga story jong u Abraham yo I ya ga sngi jong Chris kamdon ga khot haga Genesis ka ba batai bo Abraham u yo I ya ga sngi jong Chris kamdon hare kumno par Jisu nang ban ong bo Abraham u yo I si jong Chris u yo I ka baru kumen ka jing batai yakane ka jing im jong u Abraham yakane ka jing yo I jong Abraham ya si Chris ka dei na ga shiti shinong Hebrew ngan pule shiti shinong Hebrew no ba khatwe ka dukot ka ba khatnyo tangan pule na ga Bible kasi ka shiti jong non tho shigi Hebrew ka nong ba khatwe ka dukot ka ba khatnyo an pulih Bible kasi kena bahkan dah syai. Daga jinga yu Abraham bala tenjo yu ula kenya aingu yu Ishak hooj utahi u bala pediang da ka bakamen ya daga jingkular ula kenya aingu yalau kon bala khamar we tahu de Abraham ulu pediang ya jingkular bat ula kenya aingu yu Abraham daga jingkamen. Now ula kenya aingu yu Abraham yalau kon bala khamar we u la pediang ya kata ga jingkular daga bakamen. Okay, ong lang daga bakamen.
So dah ka bakamen. Kan ma phau Abraham uyo I gisni Chris uyo I ka baru komen. Na gesti nong Hebrew ong ula pediang ye kata jingkular baru ula komen. Okay, baru ula kenyayo kun ba kamar weju. Hagat kot kat prak ong ha uba la ong ha u Isak on kot usumba jame. Uda ken ba ublei ula ban pemipat wat na ki bayap nang taro ulop yo pediang pat ye u ha kajing seriem. Kamot ayu gani. Kene kamot gumni. U Abraham habo kenya yo Isak la de pilai ban pule ye ka kitab Genesis kumnu Abraham kenya yo Isak baru nong tho shigi Hebrew ubatai bu ong balai u Abraham unot ban kenya ye lo khon. Unong tho shigi Hebrew ubatau ong namar bo Abraham ungej bo balai ula bej ban pemipat yo khon bla kamar we jong. Na ki bayap. So ketua dur ke bau Abraham yo ungej bau beli ulaban pemipat yo Abraham nak kebiap. Ketua jingej jong kedai ke jing yo I jong u ya ke jing mipat jong ukon beli. Namaru Jesus Kristus long ukon bela khamar we jong beli. Okay. Nama beli I kata-kata ke pertekat bau IT yo ukon bela khamar we. So eu ukon bela khamar we udah ukon Yesus udah ukon bela khamar we jong beli. Now eu Isak udah ukon bela khamar we jong Abraham. So kadai u Abraham u kejingkenya u Isak kadai kedur jong kejingkenya jong Jisu ke bau ai kejing yap jong u naga benta kejimap igi pop jong kibabon haga perthai ti habau Abraham u ngai ke kelimat ke bau Abraham u ngai bau ublei un sepemipat yo Isak na ke bayam wala da u la yap makana ublei ula ba pemipat yo kata kadai kejing yo I jong Abraham nga ong khnang ni u kata kadai ke por ke bau Abraham u yo I ya ga sngi jong u Chris na ga ta dau Jisu senang banong u Abraham kemen ban yo I ya ga sngi jinga u yo I ka barushat kemen. So Jehovah Jireh kam damut sap Jehovah Jireh kam damut u trai bo pendap Jehovah Jireh ka jimut ka bajiliu jong ka ga dai haulum utrai uba yo I lepa. In the mount of the Lord it shall be seen how lum jong try on sa yo I ka jimut jong ka ni Jehovah ka mur try ka nekten Jehovah ka wan ka tetragrammaton ka kerteng jong ublei haga Hebrew haga tin Hebrew ka de tetragrammaton ka bumut ka YHWH namar omdon vavel haga jing tho jong ge so kishu tho be YHWH Yahweh ngi keno. Hari ya kani lekot ki scholars ki Bible scholars ki kot ka tetragrammaton. So ka Yahweh ka Jehovah ka wana ka ktin Yahweh the YHWH haga ktin jongki Hebrew baga kerteng jongblay ka de Yahweh. So Yahweh Jireh kemod ublay uba yo I lepa. Yo ilpa ge yo ilpa ya ke jing mipat jong Chris na ke bayap. Kata de ke jimut jong ka Jehovah Jireh. So ngakwa ipi bapin bangin yang ngam kam jili ktin ublay ban long materialistic palat ba ublay de ba pendap ba abisa ngi ba pendap jinon kam jingi ba alut ye ka bangi don kam kat bangi don kam. Ka jing temu jong kane ka kerteng Jehovah Jireh kada mut ba ublay uba yo ilpa ba unsa penkesan o ba unsa penmipat yo kon blakhamar we na ka bayap kenang ba kan wan ka jing penkesan ya ka perthai baro da ka jingai ublen kurkuingi ngin sekendo hagwe pat ke video